Ka jingkublei phi kenaga step kaba menta sai sinpat ngi pedeng sngewbha phi Baroh ki para bangit bat parlok ki baju snga bat sha skor bat pet ya ka good news tv lingba jong ka YouTube channel hakane ka step ngakwa banya phai bat puson na ka wei ka banta jong Ka Ktien ka jong U Blei ka balong na ka kitab banangkong gi Syiem kalnong ka bakhat new ka dikhot ka bakhat lai hadu ka bakhat san Ka Ktien jong U Blei ka ba ong kumne teu Elijah ula ong haka WhatsApp ting terlet badle kumba phala ong Henry to kre shwa yanga iwei ikpu barit bat walam ye ita shanga bat hadin kata sakre yalade bat ye ukhun jongpha nabakumne ong utrai U Blei ki Israel upureu hakata kasyang L.Mawlot lemne ko umpniang hauta ukulong kan omdu tat nda kata kasngi ba utrai pha slap haka khendeu kate kalalet bat kalale katkum ka jingong u Elijah bat maka bat mau bat ka ying jongka kilaya bam bun sngi bat ka phang pedeng ka bangabu hakane ka step kalong ka Jingshaniah ha utrai ya Kiei Baroh ka Jingshaniah ha utrai ya Kiei Baroh ka Jingshaniah kadai kata ka ba penpau ya ka jinget habale ya kino kikam kum haba nginget balada ngiwat dawai na u doktor haba pang basitom idon kata ka jinget bangin yo ban yo ya ka jingkot ka jingkhia bat kumta terter ka jinget ka dawaru bat ka jingle namar ka jinget klem ka jingle kalong ka bayap kumba Jacob kalnong ka baar kor ka bahandriu ko ong namar kata habadon ka Jingshaniah ringkat ba ka jinget ngikloi banle bat IT lut ya Kiei Baroh habangi phai na kane ka banta jong kane ka lenong ka bakhat nyeu ka dikhot ka bapra hadu ka baar pusau ka kren saphang u Elijah bat ka riu Kynthei habangi pule na kine ki dikhot kaya thu yangi hadin ba U Blei ula pha ya ka nems new hakari Israel menba Syiem ahap usensar bat dei namar ka jinglong ka jong u bat ka jingmane ya U Blei bal ka balong persya ya ka hukum ka jong U Blei ka bala penlong ya U Blei ba shem lapan hap slap lane ka jer hakatakari u Elijah u balaya thu lupa syapangkane hakaba U Blei ula pha yu ba buri yalade syapang mingi hajan kawa kerit kabalong hakmat ka Jordan hadin bakata kawa kalar ngatno U Blei ula khot pat yu Elijah ban mi no nangta bat ban let syakasnong seraphat kalalong kasnong kabadon harut kaduriau Mediterranean kabadon markap bat kari Pioniki u Elijah kum ubriu jong U Blei ula ko ungu batshanya ya Ka Ktien ka jong U Blei ka bala keren ya u dei hakane kasnong ba U Blei ula pha yu Elijah banle ya ka kamba ka banengkong ka jong u hakaba ya dei bat ka wei ka riu Kynthei ka ba duk ka bomdon ni Yesu ban bam laitno tang sikham upureu hakasyang bat khendet ka umpniang ha ukulong Henry habau Elijah ula pha ya ka bakan kre ya uta ukpu bat ban walam seu kane ka riu Kynthei kala pen ko ngu yalade da ka basan ya ru haka jingkular u Elijah ba uta upureu bat ka umpniang ha ukulong kan omlut tad hadu ba utrai penhap slap ha ka khendeu bat ka bas ngutenat kalong ba U Blei ula pendap ya kane ka riu Kynthei kumba lakular u Elijah parabanget haka jingim jongiru lese ngimat yake bakum kine kiju ki jinge bat ke jingshem lanot haka jingim lakalong haka ying gasam haka jingim basimet ka jongi ne hakino ki benta ru kumju kumbashem kane ka riu Kynthei na seraphat bat ngisngeu kumba omdon lat lenti shu yangi Henry tang haka kudlat badu jingkermen
hakibakum kita kipor ngimyo i lawei shu ngimyo i shu ke kaban sajia hakasngi kababut bat kumta shibun ki jing perkhat haka jingmut ka jongi kimi kumba kane ka riu Kynthei ka perkhat habakum kata ka por jong ka jingkutlat bakan bam khadu yu uta upureu bat ban yap no para bangit Henry Ka Ktien U Blei kapankan mau yangi baladang ibu ya ka Jingshaniah U Blei ubalong mau unong pendap bat unong sumar ya ka jingim jongi nginlong kibalat im na ki jing bat ki jing tenju kiba ngi ya kendu ka kitab Jeremia kalnong ka baar bukhandai ka dikhot ka bakhat wei kapankan mau yangi nabangatip ya ki jingmut kiba nga perkhat sephang jongphi ong utrai ki jingmut ka jingsuken te om ki jong ka jingsniu ban ai ka jingkermen ya phi hakapor bakut jongphi kane ka penpau sisa ya kata ka plan ka ba U Blei udon na ka benta jongi ban penyo hangi ya ka jingsuk ban pelat yangi na ki jingsniu bat ban ai hangi ya ka jingkermen para bangit Baroh kumta ngisnguthu ba U Blei umju ino yangi watla hapdeng jong kita ki jing bat ki kutlat bang ya kendu haka jingim hapdeng jong ka kutlat Henry upli kalat namar kata kabadon kam yanga bat phi kalong banshania hake jingyalam ki jong U Blei kumba U Elijah ushania ha U Blei ya ka jingyat lenti ka jong u kumjuru banshania hakipor jong ka jingim jongi lakalong ha ka sngewbha ka jingpang jingstom ka jingsngeusi bat kumta terter namar U Blei utip bat yoi ya ka jingim jongi laha kino ki benta bang ya kendu kumba ya kendu kane ka riu Kynthei na serephat ya ka nemsniu ha ka jingim jongka Henry U Blei uyalam lenti ya ka shaka jingbha bat upelat ya ka na kata ka jingsniu namar kata kabadon kam yang ngiru kalong banshania bat aitilut yalade bat kiei Baroh ke jingya kendu bat ki jing ki jongi sha U Blei bat banshania haka jingya lam lenti ka jong u kumba ka probab kalnong ka balai dikhot ka basan haduk ka bahnriu ko ong tongit hau utrai dala ka doanut Baroh barwat shania halaka jong ka jingshamphang haki lenti Baroh to phla hau te un penbet ya ke jingya lenti jong me ngisnguthu namar kata baka jing shania ha U Blei kalong ka jingkerkhu bat ka jingmentoi ka bakrau yangi kum kibriu namar dei U Blei ubalathau bat penlong ya ka jingim ka jongi bat dei mo ubatip bat yo ilut ya ka jingdon kam jongi Henry kabadon kam yanga bat phi kalong tang banshania haka jingpenyat bat ka jingyalam lenti ka jong U Blei haki ki Baroh jong ka jingjam ka jongi U Blei na benta ka buram ka jong u amen tongin let U Blei ka jingduai kopa jungi bab neng sin pat Trai ngi sngoban ai ngo yeme kane ka step jong kane ka sngi kopa ya ka ba me penla ngi sin pat ko Trai ban ya puson ni ktin ka jong me lang ba jong kane ka step ko Trai na kane ka benta jong ka jing im ka jongi bangin la ban shanye bat ai tilut ya ki Baroh ka jing im ka jongi ko Trai tang shamela ha ke jing ya kendu ke jongi bar kino ki benta ko pa ya ke ba ikum ki bringi mat ha ka jing im ka jongi ko Trai don rangkat bat ngi bangin don kata ka mensim ko pa ban ai tilut yala de ha meleng ba ka jing duai ka jongi isne ban don rangkat bat ngi ko pa kene ka step ka sngi Baroh ka wei ngi ai tik sang ti Blei ka jong me menta sedu kerta bom jukur ngi duai amen